Kalong shisha ka nuksa ka babhatam nakam taki para breu ban penpreng ya ka khubor jong ka jingye bat ka mensim jong ka jikit kli ban pai khmat lem sakito ki breu ki badon kam ya ka jingye bat ka jingya snok tilang ban snolem ya ki nakapor sakapor hakum kane uwe usamla balatip kerteng kum ujeson lenox nongrum obasong basa apo ka snong umling riboy district ulalej ban rakhe ya la ka jong ka sngi ka jong u bat ki nongpang ki basha sumar hapo ka shantivan ka badon hapo umshangling nongpo hakane ka jing rakhe jong uneu samla Jason ya ka sngi ka ba arpsau ka jong u ulashim ya ka banta ka bakar pang ban penpreng ya ka khubor halor ka jing don kam ban ya para breu ban ai mensim ya kitu ki bamat ya ki jing jing janjar bat ki jing pang bahar kom hakaba uneu samla ulalej ban lekmen bat kini ki breu ki bathia pang ha ka tei ka shantiwan da ka ba ot yoke ka khmat jongki baru ban sam ya ki jing bam ba pher kum kadak ka jing lekmen ka ban persa jing kan mau ha ka jing im ka jong u lai senran langru hakani ka jing lekmen jong uneu samla ya ka sngi ka jong u da ki parlok ki bai pulilang bat u hapo riboy college धन्यवाद देना चाहता हूँ स्पेशली सिस्टर यहाँ पे है जो मुझे यहाँ में मौका दिया आने के लिए। मेरा आज बहुत ख़ास दिन है कि मेरा आज जन्मदिन है, तो मैंने ये राय लिया था कि मैं आप लोग के साथ यहाँ बीच में मेरा जन्मदिन मनाऊँ। तो मैं आपको बहुत बहुत अच्छा हेल्दी क्या बोलते हम हिंदी इतना नहीं आता है, हम खसी है एंड आई स्पीक इंग्लिश एंड इतना हमका हिंदी जज मत करो। आपका जो सिन bangga mentakasni ngala daka mensim kaba keluit bat kaba dokumen ngala asyim ya kane karai bangan rakhe ya kane kasni kha jonga hapdeng jong pilang baro ngadap daka jing dokumen kaba kraw bangan yoi ba piawan kumne baro ban shim benta ban pensingan ban pensyongshit ban pen internet ban perwandur ya kane ka jing tmu jonga ban rakhe ya kasni kha te nga da kemensim kaba sngur bat kaba khuit nga sngo ban syukuntu ya pi iwe pa iwe ba pindang yo ya kamet kaba khuit kaba khia kaba shat kaba khlan bat kumjuru ba pindang lat na ki jat jingpang ba pher te nga so ban ai ka jing kublei kaba karpang ya i sister ba ila ai nga ya kan kalat bat ya ka jingbet bangan wan hapreng jong fi kumne bangan yo le se ban le ya kan ka benta kabarit na kabarit tam te klem da pen slem ya kapor